Kakan hunjong ka Joint Action Committee Ribhoi District ka bakan thubi ki sang bhalang baper menta ka sing ka arpuwe tari risau arajar arpulai kalapan pau ka jing sngau khya ka jing sngau si shikat de halor ka jing mi ka we na ki khubor ha ka Facebook page jong ka bati CTV ka bala ong bapen kubumbat pen sngap jar uba polingdo ubade minister ka tanat jong kai perthei ka jela kani ka kan hunjong ka Joint Action Committee kala persha ka singi penkut ka tamasa cherry blossom ka badai ka khat khandai tari unaiwing arajar arpulai ka bahap ka sniu blay ha ka ju kopor ka Joint Action Committee kala pen pau ba pol lingdo ba dei ban kren kum ki khna ret bat ro kila ong ba dei ban persang ban phya niam hakum ka ne kopor na kalyang ka Joint Action Committee kala yo ro ban ya kendu berkinong elam jong ka RBDSA MCA ki badai ki trai jong ka madan kur kalang bhoi rembong bat kinong elam jong ka shnong bhoi rembong lum dat khla na kalyang jong kine kinong peniat shnong kila pen pau ba kim shamla tip satya bakan dei ha ka sniu blay namar na kalyang ka tanat tourism kila dep ban shimwai na ka benta baro shbenai na kalyang ka Joint Action Committee kala dawayo ba polling do ba udei unong pej nong khmi jong ka tanat tourism bat kum ju ro ya ka Sarkar Meghalaya baka dei ban pen kendria no ya khat khandai tarik shakiwei pat kitarik kane ka kenhun kala ong bakam shamla persha ka jing pen long ka cherry blossom ha ka te ka jaka hendrei kila persha ka jing pen kut ka cherry blossom ha ka khat khandai tarik unai wing ka bahap ka sniu blay hab ai jingkren nakalyang usamla biji lapang ubadei ru presiden ka seng RBYO sengkmi ulama hamjur ya ba polingdo ba dei ban kren ku mukhlung khna namartang ban ya kendu bat kine ki kenhun ru shamla ailat yaki Iwan ne ban panjing shai naka pati CTV kabala penni ya khubar kabadan ya ka headline ka ba pen kubum uba pol ya ki JSC kariboi te habat ya dei bat kata ki pen kubum ka syong arsimut laban ong ro ba uba pol la pen kubum yangi ta ka pisah bat aku e rukom ro ban ong ba ula pen sap jar no yangi kata ka bang mehap na marngi la im syong klik ti ngim yele ben nane skmat ladang job nengi rem bro ni kum ki pressure group ini le bet ya kai bot ka badun kam te ngakhon aware ro ya ki panba no section ka ki boy bakan ajing kristian nengi hakan ne chinge le jungi ane ka no phaisngi ka bamata ngi na kalyang jonga Joint Action Committee ngi penpau ya ka jing sosi sikadai ban ka jing snow diaw halor ka jingmi jonga news hapo ka basic BTC TV entertainment ka ba rami hapo ka Facebook kaba ka heading kabala ketakmat yung sisa na yangi kum ka JSC harin ka bangi lade ban kendu yo pol henry ngim sim layo ban kendu hiro yu ha ka tigasngi te kaba susi bah kalong pade haba ka te heading kabala pan mi na le ka BTC kalong ba pen kebum upol ya ka JSC ban hapo jong kata bathok ba pen skap jar ubak pol ya ka kenhun ka ba persya ya ka ban penkut ya ka cherry blossom ha kasing blay te kani ka kentin pen kebum bat pen skap jar kabala pen ketakmat yang sisa yangi kum gino hiram jong ka Joint Action Committee ha ka kani kan news kala spread ro keleng hapo jong ka jelam ka jungi bat kani kan news kam ni sutang hapo jelam ka jungi ro kala spread ro sabar jong ka jelam ka jungi bat kalong hiro sa ka national jong ka India he borok kawai te ngingim kan ni ban ong ha ka por Henry ngi sukwa ban pensgau sa ka BTC ba kan pensalam halor jong kane ka benta ka heading let's say yo don ka jing bakla na kalyang kinong pren ne kila ban penik knang ro ngem la ban tip ya kata Henry ngi sukerpat da ka bas goret na ka benta jompi ka news channel BTC TV ba kan pensalam halor jong kane ka ba kentin ka bong piskap jar ba pen kebum te bat nakaliang ka jungi ngisno kya hadu kata haba nakaliang ka jungi ngi persangkan balak menjetre na kum takai imlang gasalang hapo jong kri ba gajai berwi hi borok kowe te nyimtep ka e ka ba don serendet ne ka e ka jing bakla ka no korkom ndrei tang kata hina kaliang junga nga sukwa ban kerpat saisen ban banjur ba ka BTC TV kan pensai no mardor khnang ba ki pai ba kin skutu no ka e ka ba bakla bat ka e ka ba dei te nakaliang junga ngasu snoban kerpat tangkata bat haga juk por nakaliang ka Joint Action Committee hadin ba kitu ki kentin ki ba lapen mi biang do pol hadin ka bangi la awan bu ya ka sthi bangi kwa ban kendo ndrengim sem ayo ban kendo yo ba pol indo bat nakaliang jong PA ro wala kran
dagi kentin ki bakam long diskusi nam ta ga JSC nyim kwa ban poi se ka basneu hindre ni kwa ban ya tai ban discuss nak menta ka jingha nak menta ka jing be lang hi boro om bangi persya ya kate ka jingwan jong ka festival ne ka tamasa apo jong ka jelang jungi hoi ni sukmen la dawan kum kani sinem di don kam hi hindre ka jing kwa ka jingi bat kalong ba ka khat khnai trik ka bahap ka si ublei ka ba nyim kwa ba ka jing penkut ya kate tamasa ka long khat khnai trik ba la long ka bala hi ba pol so ba ban weng no ya kate khat direct namar ni lanya ban ya kenduk ro ya kinong lam jong ka RBDSA bat jong ka MCA ba ngayok ban kenduk ro ya orang basnong jong kate kasnong hermong no dek kla bat ka jumap ka bangiyok nagi te kinong lam kolong ba ki ong ba nakaleng gujungi kom ka RBDSA kolong ba kilawan ban panwai be jakti kamadan si bana inter tengim tip ba kano kasngi bakin pelong yati kita masa te ka baar kolong ba hade mangilayok ban kenduk ya kinong lam snong jong kate kalum dek kla ba hermong bat ngilayok ban nekar menetai halor jong kaman bat kiro ki ong bangim tip ba kate kasngi kan ngat kasngi ublei jong kate khat khanai direct hoi ki ong ba nakaliang ka juki kipan kilapan NOC nam ta kate kamadan dendre nakaliang rumah snong ula dapong ba untip ba kata kasni kan ngat akat kane dereng tengi kenturo ya kino lam jong ka RBDSA MCA ba kino lam jong ki lumnek kla rumah snong ba STF committee juki ba kini sim khial lam halor kan benta ka ba ngat akat kasni blek kane dereng ba la long ka bala ba de banweng no bat ngong hida ka basai ba kum ka government of Meghalaya la ne ka sarkar Meghalaya kamdan jing ARM ban weng ye tiket kane derek kumolong upol bai ki tiket ladet di mental lakat no show tihndrai show bakin di tiket ro lane show bakin pelong kita masah jing sya gila de ban belong show ka public hearing nang tepo berembong bagi pai ba kin sutho ba borok ki pai ba no shnong gilong kimi gilong pa ki kun samaro la long ka basude ne ka bomde ne ha kata kane derek ka sini belai bakin pengam te nakaliang ka jungi ka JSC ngi kerpat ba yo ba pol ba on pen kenriak no e ketika kenai tereng bat ban bu no sekawai pat kapor nama kapor kadang kelut wala da pila ban lada di tikero ndrei lada ka sorkar Meghalaya he kadang kecik klik kemudian bakomnan gunur kajing lak baik ban nomor kini di tiket online sudah berkoi de lak baik ban le da gunur korkom katkum kajing start kajuki te barang kajuk kapor ba lami ru ki kintin ki ba kajing kran no pol ka balong kumba banten dia pihak je bener ban apa yang jongi ro bandong bagi kita ki muslim lane kita ki 7 day lane kita ki Kristian te kani ula persiap ban penwara ban penya kelumar jumut ban apa yang jong kaniam ro ngim kami keren ne kaniam ni kami keren ne kono ro ngi keren metik i degal tiba kabuan hampi hapok maran kur kalang ka bahap apo Riboy district hapok kasnong berembong le klang ba kam kalong ke ba tak mat diong namar ba nitip hi kum ki Kristan hapok jong ne ka jaka ka jungi kade kasngi ulai ki babun ki perlong ki jingseng ki mane hang tu hapok saudong jong ka jaka ki don sipun ki mane hang tu ki bangim lak banjar keteng ki balang per te long ke ba penwit pada ke ya ka jing lek nyam ka jokiro te long ide ban burom lang mat kilian kenang ba kan wara ya ka jing pha apok jong kene ka imang ka salang ko jingi pok jong kene ka ri ko cek berleng ki borgoi te bat skoi ba nakaliang ka jongi kum ka JSC ni kedu ya ka sokar Meghalaya nadu kontrak sama adu in charge jong kene ka tourism ba polindo ba subha wa nom keren kena nom keren klong wat nom ya keren thamulai kene ka balong ka kamyat ka kamiem pok jong ne cek berleng ko jingi wat pan suk ba klah hero ya ki pai ba nom susnong jong kene ka jela ka jongi te kerana ka basai ba pol sanget no e ki kintin ki ba pinkran thamula ki kintin ki ba pinkran ki ba long kompong sudah ki ba pusuk kelas lai pai ba te tang kita hena kalian ko juga besibun